Ini ketika Batesi TV. Bat pidang pet ya ke jingya keren. Markmat bat kikirtong. Hagan ni kapuar pat. Idon menta bat uwe ni kertong bangatharai. Bapi barok pia itu i. Namar ngangej bapi i lembak lat patai kubor. Ya ke jing keren jong i. Jigi pun ke jing jong pajba aying darbar thawan jong jala. Baru kertong bang ini keren menta. Deba meral bon suim ban sekun dan nongpo nakaseng UDP. Ibdang sobhai pi ba meral syakani ka interview jungi bat ki kertong ki bani kon election amli azab la. Te klam da sim ya kapor inian sakman dagi jingli. Te hak benen kong akwa ban kli na pi ba house nam arjar khat phra pila job ya ka election na po nongpo na ka seng congress. Bat hak to kapor iba didi lapang indang don lang pa kongres bat ki juong ba ki breu ki ba I didi lapang I kersan ki juyo I jing job ndrai hakani ka sen wa mentapan pila pen kre naka UDP kat wi mahe lapang mentai dan naka NPP hatu pi don jikermen M 115 yang kumel MLA jong po hakani ka sen wa mentaru to kubli shibun bakin lembat ka tim ke jong pi batesi ka ngashim bagi jing job ke jonga house nem arjar khat phra na ka seng kongres ka de ka jing kerku ke jong imahe doktor di lapang ni mala ban len ya kata bat ke jing I jong ki pajba ki ba ngal persang ban syakri hagi por ki ba imahe idang longkum MLA ngi don hasanda bat I ngi tre rangkat de ubleu ibit ba house nem arjar khat phra bakin ai ke ne kalat ban syakri kum MLA ngla persang ban syakri bat nga ai ke jing kuble ka pekerpang ya I mahe lepang ya ime ipa dugopor ki pajba nong kersan jong ka nong pok nong si barok kowe ha ka bidi pat bergane snem ar hajar phulai menta na kaliang jonga hikum u kortong na kaseng UDP hadin gitu ki jingat pelung ki beserke ya kesan berthe ya jelame kalia kaba 4 jukham jakot haka history jong jelame kalia haka ba ki babun ki MLA ya ban resign bat yele na ki wipat ki political party din tagadau nagaliang ga jonga kaying ka sem ki nong kersan ki leaders baro ngila yakut da ko wi ki jengmut ban yakun na ka party UDP ngam don dau bat ka seng congress dan re ngi wish all the best na ka menta jong kani party bat hakani kenti ke pemantaru na kermen scam ba laisisha ki political party ki ba nagaliang jonga ngayeng de UDP imahe idon syagawi pat political party dengi scam bagi pajba ken ai ka jing kersan ya ki kam halor ki kam ki bangala tre kini ki san snem duna ki bala lejno ai bagi pajba ken bishar dan re nagaliang jonga ngan don ka jing shania ka scam ka ba imahe ru in ai ke jing kerku yang ngam aratin ya kata maranga ngadehi ujing tung ubama I la tung hafsam ajar khat pra ila ai ila ai sbo ila penhe ila pensan ngangit scam in kerku bat ba ubli terangrat undon rekat kinong kersan ki pajba baro kan ai la saisin bangan beteng kum MLA na kaseng UDP hakane kesnem election MLA arjar pulai tinggi tip ba arjar khat pra pio por tang kandiat por pen kre LD ka election but ka jing kami kan san ka kerteng jopi femda mudur dese tu ya tu sa kandiat spangata ka jing pen kre ka election MLA hafsam arjar khat phra na kaliang jonga ngam sem pen kre mar boy kandidat jongi to ko por idehi mahe doktor di lapang ngilayap sedang ke jing campaign na keleng saudong hadu penai November ngidang campaign genre na kidau jong jing sitom ke jong I de I la shim ya karai ba in nom yele shu bat I la penbena pajba de ka hanyo tarik di sambar arjar khat nyo I penbena pajba ya ka kerteng ke jong akum kandidat bat ngidon hak to ko por mo stang ar benai siteng I de kade ka jing kerku ke jong I ngashim ka jing I jong ki pajba ya ngaru nang ta ki jing persang jong I ban ya tur klem song that hak to ko por ki ar benai siteng de ngi poisa u thong jong ka jing job aku ko por re ngasung kemen bat ki pajba jong nong po ko si kim sham la ino
kidang rigat lani kidang buram yo mahe ak tu kapor ki kan mau hero ya gijing syakri gibarit kum uwe na gi parti workar ru kapor banga persang bantre gi kam bat gi paj ba ki long kita gijing kerku ki umjer ki ba ai jing kerku ai jing tengen na kamata jonga bangi poi so thong jong jing job baru si kata ketika nong po sen la ong ba mi khmat da sen kongres e mahya lapang di menta bade pi pai sakani ka UDP haga jing ya lenti jong pi menta setang arbnai ban tan ka election sibnai steng na se benong pi kai ka jing lap jo pi hato kini ki breo jong kongres menta ki man bot nai pi ka takan saya ka arterik jong mat arjar arpulai ka sngi ka ba gin sa yo ban yo sungo yo ka result jong ka election ga jing tebut jong ki ba ni na liang jong nga klem song thai nadu u benai February bangi sa suspend ha ka seng kongres ngi sa suspend license de bat naka liang jong ka seng kongres kinong yalam gi bahalor gilapan bana tiket no shawi nadu benai mat live way trik mat gilapan bana tiket no shawi ha ka ba yanga of sitting MLA wadon la disregard tenga haban op ya kui patka political party tanadu benai February March terter ngila tre ban pentikena ban pensutu ya ki leaders ki nong kersan bangin late saka UDP kani kamde karai jonga simet kadi karai jong ki nong kersan kadi karai jong ki leaders ki bala ai jingmut bangin ya sno bat ka parti UDP ka we na ki regional party ki bala slam ba po ka jela ka jongi ba ngin yo ka ne platform ban se ban sakri ya ka dong ka than ya ka nong po no si ya ka temri boy ki jongi ba dia ka jelahi baru ka we tanga ngi scam ba ka ne ka platform ka bangiyo nila ban sakri khamba ki por ban wan bat ba ki paj ba jong ka nong po kontonsi ngani thu ipi ki election ki ba pher ki bangila dem kala bande ka election MLA la ne election MDC ki ba bun hi ki campaign brio kata de ki jing sisa ka history jong ka nong po constituency ka long komta nama da fi page house name arhajar khandai arhajar phra MLA election job imahe na kongres MDC election job ke UDP arhajar phra arhajar khandai kata sajisin arhajar khatlai aga MLA election job imahe lapang arhajar khatsau MDC job ke UDP kalong gumta te kata de history ha kini ki lai lai south league election ki bala dem te arhajar khat phra te MLA kana job manga MDC ru ngi job biang hinaka Kongres Parti tengah kadon hi ka ki pajba ki pej artat hi ya ubreu artat ki pej artat ni te ki bi je parti ru gidon ni kata dan ki parti ki badon hi ka but base hanong po hi ki de kini artli parti UDP Kongres ki adon ka base ka symbol ki pajba ki la itu kalong kumta te ki jing khun ke de habdeng jong ini artli bi ki parti hakipor ki bladep te kini ke election menta jong arja arpulai katrai kan compare namar ba layu bujili kadon ngejing ya keliang menta aga tiket naga UDP ngalayang manga naga kongres ba layang i kongrona ibede kandidat jong UDP haka election arajar kat pratika result kan long gaban so tenat mak tin pareng yang belum interesting te ngin pej hak arterik ke gaban ja hakini ki sans nemba dam ba filam ikmat ya ka nongpo ki ele se ki kam ki ba khamhe ki ba filawan ra po si kin but kita kam gi ba phi pinang sanut ban pendem kelum ladangin pej na ka benta kumno bangira kentiu ya ka pule ka puthi ka ban kong an simu kidon artli ki mat kham kong san ka pule ka puthi ka koj ka khya ka lat yo kam yo jam ka unemployment mo ki samla ki jungi ka rep ka riang gilenti sengkin kita kidon pi ha ka bade hibat ka pule ka puthi ka we ni jing angnut ki ba I mahe ila posnio nadu gisnem ge bamanshwa kade kajing sedang ya ka Northern Ribohoi College umden gede ka we ni center jong ka nongpo constituency but ngasngo buku menong mikmat uba mi bujli ya mahe lapang te ngila persang ban buddin ban lala ban penlong hak arpwe cerik September arja arpwe ngila inaugurate ya ka Northern Ribohoi College ha Diwon kabadai ka branch ne ka snat jong ka Ribohoi College nanong po tinggal la ban pli ka tu kum kalat penyerap
ya ki long kemi ki long kpa ki beduk ki bomla ban pha college ban pas degree ki khun ki jungki ban pha chanong po ne shalong ba kumta ter ta ki tu ki area ki labun bah ki higher secondary ki labun secondary higher secondary ki ladun ki labun kenang begitu ki khun ki si ki jungki ki niok ban dep ya ki degree na diwan na umden nang tu ken te kata ka de ke bah nang kong ar kajing persyang ban budin ban penbah ya kini ki school sorkar government LP school haying dorbar wala bun sen ngila jukren spangani mar biki school sorkar hi government LP lene UP lene ki secondary hari boy ngani thu ipi ki government LP ki khambun han regi UP ba secondary ku duna ba beli ngakren specific ngaklem kren spangi private school ngakren spangi government LP mar ki longying ki beduk ya nong kendong kimla ban pha school private ka fees ka bahe ki jing don kam ki babun ki apa ai ki school shnong de ban concentrate ban pelik jengmut gitu ngile jukran nang po support ban pen bahai ki infrastructure ban pen bahai ki classroom nang tang ki dokumen menta ba ka sarkar ro la recruit thmai ki ba ki MTET pass begin long ki no hikai menta ngamut ban ong bai no hikai man swa kim hikai ba ki la le ba ka jingla ka jong ki ni menta la nang kham pen ba shushu but ha ka bede bat ka jingyo ki building ki bathmai ya kini ki school sarkar government LP school na kaliang jongar ngila persyang ban budin ba ngila yo bun teli ki school gi batmai ki bola pen internet ka kan atrak ki kimi ki kpa ban pha school gi khun gi jungki ha ki tu ki school tadi ka pule ka puthi kidang don sibun dam kita kat tu kan ni bangila ban wara sa ka ne ka Iklavia model of residential school ha pam sim nong po ka de ka ban nang kong tam ha ka jela Meghalaya EMRS ha ka jinglut ka bakhan riu klur ka first phase la shnai ka building ka long more or less 100% complete dan sudah khot tendar man hakani na ka banta ka ni ka second phase ki fencing ki jodon kam bakam ta ter ka tu gede kan plilan ya ki kimi ki pa ki beduk maginik EMRS ka bala funded da ka Ministry of Tribal Affairs ka de specifically nam taki tribal students ki jungi class 8 atau class 12 free education dan kam ban COE em te kan yarap sibun ni gidong gitan nang ta ka ITI po nong khra ka bala sakut laslem mensuang don tang lai tli ki trip jadi mentah kini bertemain lah don santli gitu nah kepak ITI nong kera ru degila notify no katarik klamio ban inaugurate ngatrai hadin jong election nala ban inaugurate itu kenang bakanang yarap susu yagi kun samla gi jongi ban pentibit yala de hang tu bat hakiwi gi benta gi jeng persyang ban wara ya kini ki ADB Asian Development Bank ba funded ki school building ki bangidon kum hapo nong telu higher secondary school nang tak Alpha Higher Secondary School bat kiwe ru la persyang hiban wara ban nakapor hagi review meeting bangi persyang ban keren kalong ba ya ke quality of education ngi hapan concentrate nang nis kaman kabedi ber ko kya kwa ban pensongo pi bagi mat bangi la persyang ban tre bangi yo ya ka lala ban pli pat ba ya ka marman PHC Public Health Center kabala slam ba nadu arjar ndriu la bu mau nang rim nang la ban inaugurate ban pendep man tanam tang jimen toy jeng pet ba itu kisnong nang ta layo sanction ru ya ka umsau nong bri PHC ka bala sedang ban te man ta la de ban khot tendar ka kam kalaya syak pat ko kam su tenat susu kolong ban strengthen ya civil hospital nong po long ba CSR scheme nang ta long ba ki fund ki bala pha long ba ka niti ayok nomar pri boh district ke aspirational district ha ka ba health sector ke we ne ki sektor ki ba ki chimkhia ba tinggalala ban pentikna balang ba ka CSR jong ganepko ban don ya ganek centralized oxygen supply hamman laki jing thia 100 bed ka de ganong po sam da bro 100 bed kila long complete ila don ka oxygen plant bat kumta ter bat ki jing penbiang ki ultrasound x-ray machine facility yang tu nginang budin nang po ban penbiang ki specialist bat kumta ter bat ka sultanat kalong begini ki stop center ki bengi don hak bala convert sagi health and wellness center hak ba mencuai ki shop center mju penkha khlung ki labor room kim judon mentang ila le tikna ila buddin bat hanong po kon si ki baboni ki shop center lala ban pentikna ban penbiang ya ki labor room kenang bakan pensuk ya long kemi ki armet kin kha khlung ha ki shop center mencuai sai penkha tang po PHC ki shop center ju kam ben kan dei menta ki babun ki PHC ki shop center ki la yo ya ki facility dag jing persyang ban budin kata ka de ka pule puthi bat ka
kot ka khia ba ka we ka banta ka kadang sanut kot ka khia ka dei ba ka Ribhoi district ngidei ban yo ka medical college kane ka di bang Ukraine ka por sa ka por yung dorbar tho anyo Ukraine sabar yung dorbar tho anyo Ukraine namar bang ngidei ka aspirational district kiran chispa kat sandali ki district ki ba ka sarkar India lang ba ka niti ayok kila itu ba kini ki special provision hage parameter ki ka health but education ki ki bagi concentrate bah ban yarap dekat kum ki guideline sapo ka niti ayok lo ha bagi dei bat kini ka aspirational district ngilong entitle banio ka we ka medical college te kani kala tho na ka por sa ka por de ka sakut hopo planning te ki we ki porlok MLA ngala persang hi ban kren ki ban Ribhoi ban ya support lang te kadang sakut hi te kani ka di issue jong Ribhoi barok ko we bangi sutu la da kawan ka medical college hari Ribhoi ka bogban mentoi gidei ki samla ka yo kam yo jam gidi banong dagi hajar teli ki kam kin mi ba mentoi di upot ba bat kan mentoi ka jela ka jungi ro ti ki don hi ki ba ong yang ba meral ka jing pan medical college ki jong phi hari Ribhoi ka lomba perta hari klau ti ngom ni le to menta ka lam long perta hari klau dong ba ha ka we ka singi kan urlong namar ba ngilong entitle ban yo ya ka medical college kini gidi art ligi mat ngala persang bantri Kiwe gilenti ki sengkir ngala persang hi ban pet kat bala ki bebun gilenti ngala yo ai bagi surok ki babah di kadang don ke badang sateng hadu mentaru kanong po omden sono purut gindei ban yo tang ba ki don ki jingwit hang ne hang tai ki empat la ban yo hadu menta ang ta ka bade bat ka we ni ki mat ki bang sung kemen ne jing im jonga ka de ke jing la ban wara ya ka Eri village ha right nyong telu Eri village mut ka snong jong kusai rendia la itu kerpang ya ka right nong telu headquarter gede Hamden Hajiwan kum ka snong jong kusai rendia ka ba ka percaya bro ka we kintip ba kusai rendia ki janyer rendia ki bang yupadon kam ban kup ban aiburom ki mi hina ka ne ka snong te gede jing itu ka ba kerpang ka ba nyilayo ka de jing sanam sa burom ngaso kum nong ikmat ka ne gede ka we ni ki kam ki ba kong san ba bang ilala ban penurlong kalong ban yarap iki long kemi ki nong tan mo ki weavers hak tu ka dong bat ka tan ke jungi di kita di kat tu kan ni per gidang don su it ma ka por kam sya bang kan kam yo jam unemployment ka we ne ki issue ki ba kongsan ke jungi ke jonga kalong bangin kentu ya ki khud samla ke jungi ban trish tom ban le tom bat ba kani ka mat ka bang Ukraine na ka por sa ka por ka jing penrung ya ka ktin khasi ha ka krenet ka pra it schedule ada ka rung sisa kan yarap sibun ya ki kun samla ki jungi ban compete ki exam prepare ban tho ka ktin la jong kan pher sibun ki bobon ki 90% ki student ki jungi ki de ki ba pule ka khasi medium ki badon ha English medium ki don ki ba pule ha khasi medium ro ki bun tenga try kan yarap sibun ha ba ki yo lat ban compete ha ki lagre DSC ne MPSC ne sagi central government hang nong noru ban you compete kan yarap ya ki babun ki candidate ki jungi bakin la ban le bha ki written test ha ki personal interview ki jungi to ha ba phai sa yo kam yo jam dei ka thi ka tham re boy le ka tham ga babun pha ki karkhana jong company ba fair ki dan thi hato ko jing dan jong karkhana sti ka yarap ne me yo kam yo jam jong ki samla jong than re boy pia bagi keren sapang jing don jong ki karkhana Ribhoi ka de ka we ni ki district ke babun bahagi karkhana ki don artli ki identified area ki EPIP ngi khot ki bala identified na ka industries department ki ba page bat khmi long ba ka MIDC ka we ka don bernihat ka we ka don umyam ki don ki unit ba pher hantu tendai kumbala ban sungu i kajing yarap pani okam yo jam ki kun samla jongi yang tu ki dunaba ki don hi ngamong ba kim don ki don hi ki bayo kat tu kan tang ba kam penhun re kajing syam ga jonga lalap dalade ba ki babun hi ki workforce ki bagi don hang tu ki wara ai nabar kala bande cheap labor kajing tat jong ki bainong ga bagi ai ki bawara na we bar kum ta ter ngi mala ban tip tan re kat tu kan ne ki bayo kam bat sa ga we kolong bagi corporate office ki operational office ki jong kini ki unit prepare ki badon hapo EPIP hapo bernihat ki download sa gohati corporate office jong ki jakatrikam ki nong yalam ki GM ki MD jong ki baro ki download hangti ba pinya kran hang ni amdon mano le wat kam le Europe phap le chati mano ban le chu gohati la de sa go pat ke jela ta
jadi nomor kata ka khanglat sibun hi ngai iya kene ke jing yo kam yo jam kam ta ter jong ki kun samla jong ki duna ba ni karkhana de nanti pore bhai ke dega jaka ka ba ki kendo so brijong kriso ti yang ti ki dan ki farm per de yang kini ki farm per ki dan ki jajing ri ki siar ki yang ki de mereka wei ke bagi pajba ke jing ki kendo ta ba buat laki ri siar magana pore bhai kidang bun per ki siar ki bawan asam ki bihat jungi dia kata ke jing ka bagi ni ki try strong ki kendo ki ban compete ke market berarti asam kimla maka dor juki kaper ka dor asam kaper hang ni hayo du na sakini du yau kisim lagi mar ki bena asam siap na asam de panyap yau padi kini ki try bot ki ai gilat lenti la segi ba phi fin lek in lor kini benta phi ga ni ga di we ni ki benta ke ba e ba mo ban yu ke phi mdei tang ki ni ki siar do kha do masi do sniang siar ki paput peleng ki put ki wana mar baka production ke jing penmi na ke jela jong kadang duna ke jing penmi ke duna ndri ke ban consume kebun ke demand ke serkei pelan ke dok sniang ke demand ke serkei ke dok kha ke demand ke serkei fin pe de ke jing penmi ka fishery department ki la persangkat bala ban yelek kat bala ban penslur mo na du bangidon kene ka aqua mission ki mission ki badang don ban don ki pung ban ri dok kha ki trai snong ban ya im bat kem ta ter nang tahdu gini ki farm ban ri siar irukan ka production kadang duna ya kadang hab ban perkhat di polisi ki batmai bangin penbun production masih pe ki buan nabar sudah ki sniang ki buan nabar sudah kajing chalan tu ro ko serkei yang ni bo Bangladesh ubun ka dor ka bahe do masih mentali ka dor pi ka ba serkei ba haban thau ki lat ki ba kerpang dengi pe ki nong kemdot ki bari masih ki duna ba ka veterinary department ki don sipun ki lat jingrap be kwa banirap ngalaju ye kendu ya ki kini ki nong ri masih ngaju penslur ki bandon ki kenja society ki jungki ki don sipun ki lat jingrap ki ba nakaliang jong corporation department nakaliang jong veterinary ki yarap tangba yang hapan ai ke awareness ki pai ba ki jong ni ro bikin pai kaman sya ki de ki kam ki ba im ki kam ki ba yonong ki ba yang kala jong ki jat kenirap sibun ki ne ki kam tenga sngo ba kum unong mi kmat ubodon hagalenti benta ban ya kun ye ke election ngasngo ban don gani kar komperkhat bala de ki pai ba ki ibit bangin ban job yang kom emle bala de ki ibit ba ka parti UDP kan yalam ya ka sarkar ngidon kar komperkhat kerpang na ka bentakan ni komno ban klan ya gejing penmi ya production gejing penmi ya ki de ki mar khnang ba kini ki ba penon kam pok jela jungi kinom depend kinom shani athan ya ki mar ki buana bar gidi ban long self sustainable ap na pok ga jela ga jungi takani ginang duna kinong kam ga awareness ya ki nong rep ki farmer ki jungi kinong kam ro ka support naka sarkar na lang ba ga jing tristom ga jungi bat ka jing support na yang jo sarkar ki department prepare ki ba ya day bat kini ki tanat ngasgo ba kane de ga we ne ki mat ki ba kerpang kenang bakan la ban rap na ga menta ba ki pajba ki jongi ginong song snong ginong rep ki la ban yang lagi jongi kijat dah habis deh bukan tadi ka production no itu nasa kidon gijat mar ke bang imla ban produce la diru da kidon gi mar ke bang alang access kata ka production jongi ka marketing kam dan ki mar rep ki gila kino rep ki rep bread hatu bisim nemba ni ko ngabangi penajing mud ikini hapan penajing mud swa bat ke marketing ro pakan ya rangi ka makalam tangi ka duna pula ke marketing jungi lagi ni ya maret kin pito kata kila poisa ko ipat ka agenda subu kade ki sisa menta ni kren yo sok trun karib hoy bat ke than ki raj nong khra nong lengdo kini ki marngar kini ki jaka ki po sok trun ubo bang tam berbotiang tam umi nang tu dan dia gejing pompat la nakaliang jong ka department jong ka horticulture na agriculture ban penbiang ya ki cold storage maksud turun ka put kloy de kala i de ketu singi asila singi pimla ban di kala pun cold storage ka biang di bandon nang ta market link ka biang ka di ban don kenang ban la ban di ki mar using ka temri boy jongi ka penmi using bo bahaba teng ka dor using ka poisan po dong ka kilo teng si po dong ka kilo pi ka MSP ru kam tikana ka ne bing happen pen tikana bhai ka ne ka yo ka hat jongi nong rep ha ka ba komnon pen ya yo usensar komnon pen ya yo wala ban salan cedu sya
kiwe ki jelal ni sabari rukum ju ka janjer dia ke belong kumi jungi ki tan ka poi ju sport Thailand ka poi cari bilat bang ter tambah ke market link ke ban biang kani ke value addition ke biang bangin kumno bangin add value ya kini ki product ki jungi ka tu di ke bokong san ba ka ba kwi ni ki mat khanang ba kini ki marep ki jungi lag de using lau de sensar lau de sotrun lau di ki jur lag di ka kaj lag di keno ki sok ki pai ki bengi ngidon ngi hab ban organize kata kom ki polisi ban guide ban yalam ki nong rep ki jongi ya ki cooperative society ki jongi ki village organization ki SAG ki bengi don ngi hab ban guide kata kom khanang ba in la ban irap mentang i ki don ki khep ki ba la shu ai simet ka fokus floss ke di simet tu san hajar la ai katu kanom serve ya ko purpose ke di election propaganda kanom serve ya ko purpose sna di polisi ki ba kerpang ki ba ka awareness ki nong rep chungi ki kam ban hikai ban peni lenti sna gilat ki lenti kata ke ladang ki perkhat nang ta long ron ke long ta kita di iki bang ha ban perkhat nang ne sakamat wada ki pajba ki bit ban shet ya ka UDP ban shet yang i bangin phai biang kumki MLA tengmot bakini gidi ki mat ki ba kmat bangin ya yang ne sakamat ban sutu ya ga jela chungi teman-teman ya phai besaka border issue ka border issue ka thapri bhai ka de ka bala kila kiwin hakini ki khet banai kandet snam amar ka border issue te pak Assam ka tur se chagi jaka jok Meghalaya barkla dan lu ka MOU lai dengan sarkar Assam barka Meghalaya hatu pi siap mak ta MOU kalau mo pe mo biang ka kumujing kwa jok ba station boy pi ka mat kabade bat uput usam kadi kamat kabala slam ba lasan post nem tam mantang layat aga jing yo kum ka jela ka pura kani kamat kadang sakut du manta kum we ne ki dekhot apo regional committee ngila persang ban budin ban don ha khando ha ground level ban sutu hang tu pi ka khando gadi jing im gum yong ka gadi jing im ka khando gadi ka jing im ka ba ka jing long ka jungi ka long ba ngim de hi bandu watang si in siru kata gadi ka ba dot ni ka sentiment jungi mo mano hi bakwa bandu ka khando ka jaka ka putam dan ya ka jungi te kani ha jing persang ban wat igilat kelenti ban penbit penbiang ha kini ki katto kan ne tili system arsnem menta ha ground ha balik ni sutu bat ka jing sutu ko bron hanga hai ka long ba yagi benta hi ki bedang dei ban hap hapo kami galiang im di bentu bat ngi dei ban pensonong rim kat kum ka para arpho jongka khnit ka ban riu para 20 jong 6 schedule ngin hap ban base be thik na katu tomon ngin yo yagi tu benta ki bedi hok jong ban yo tene la phi ki don hi ki benta da khenya kata te uput usam jong himashlong man swadu de sedu sepok kulong kala de sha seliang jajan bermaputra site seliang jagirut kabada perkhat ka lal ka kamla suban long ka asam kanom ai nadu nang tu ning hap wat kilat kelenti ba nadu nang no gi ban long hawat kilat kelenti dapi kenya kata wat kani ka kanong ba ka dispur manchwa ni kenya jusne manchwa ka de ya po ka hima chlong tani hak jingya jong ka po tingi hap hi bandon ka kom sutu ba ki baladon nadu bala frame ya ka khnit ka bandriu ka sik schedule ni sutu ba kitu gi benta ki de ban hap hapo uput usam jong ka Meghalaya but ha recommendation jong ka regional committee jong ri bohai ru ngi recommend kamta ni habo po yak jing sam gi MOU ta kata tingem don jing tip magi MOU san haka level jong chief minister te ngi kum gi dekhot jong regional committee klem khot chu yangi ndre ka recommendation jong ngi kan base kan la pension ong rimbe kat kum ka para arpho jong ka khnit ka ba andrio kata ka de ka nong rim ka base ka de kata ke Jamenta hagi jinga sign ke MOU kata da hadu ka no ka long agreement kata te ban elaborate ban keren than ni kata te ngam don hok hi bangan keren ka de ka level jong chief minister bat gi arngut ki chief minister ki ba sign ya ki MOU hong tu te ngam don i ban ong halor ka tu te ki pa ba ki la juba tu ka don hapo floor of the house ki la table of the house tu ka along on the public domain ka don mudah kata ka MOU baka sarkar ya soide kum baka no gi jaka ju kari thoi sti gitu
haman lagi jaka gidon tik ya ka square meter ngan mala ban ai fi menta gitu gidon ki jingken ki betik nomor badang akum bakla ka yalam bakla kamlong tenre ka don ki jaka ki bengila du kum hang ni apo kana paral da pinle ka tu jaka badon ka ne ka transit kam ha ka tu ka case balaya kun rumah ka tu ka jaka ka di ka jaka jong ikong s thank you la ngam bakla ki try jaka kita ikun case apa Supreme Court tu ya ketu kita stay kam tataten di hagi jing penbe ketu ngat sa asam ma ketu ka jing ya sanya muyu bane penbe gitu kata tengi na regional committee ngim dan benta syo te ngim tip e syo ya ketu te kata ka de ka jing sa ti gidon ni ki benta ki bala du ki bala le chatu ma ketu ka ngat ka ne ka khana para pilang kata sektor ketu ka bala dep aka first phase Tongi jui haying darbar ba fi de we ni kinomik mat ba keren ba yeng man pensawa igi babun gi jing jungi paj ba ma kham tam ka to ko por be de ba covid la keren ma tas bat ki we pat ki mat to hak to fila keren haying darbar kum to filap no jing tre kam sarkar ka don ga response ne am ga jing keren jong fi ken ki ha ka bedi bat u covid khat khandai snem arja arpho we ki isu ki babun ki mala persang ban ra ki don hi ki bala ka sarkar ka health department kila ngap kila urlong ndre kidang don sibun ki badang sateng ka banang sanut hadu menta tegede gani ka MCH hospital la ko por ka bala convert sya ka covid hospital ka badon ha umran yang bernai umran parilah apa sning katu gadang sakut la kular CM dala deru lawan health minister lawan tendre kadang sakut kom tu tende giwi ki isu ki bubun dangi pe hanong po kanika covid ward ka bala penon kam hang tu badon ka trauma center jadi trauma center ada ban pli hapo gini snem tang banamar bala convert saka covid ward kala sakut ka turum padio ban pli hadu mentaru te kidang don sibun hi ki jing dona ya kata ngam ong tendre on record sngoban ai ke jingero ya ka department ya ki doktor ki nurse ki official jong hel menteri rangba ki menteri ki bedon la tristom kat bala ya ka jing duna ki don ni tenre kat bala ki la persang ban combat ya ne nyang Jepang kat bala ki facility ki ne gitai debat ngi scam ba kanum ja so adin habut dan re ka bangihap ban penkre nang ni sekhmat kalong ba ladagi bakum kitu ki epidemic kin wan biang ngihap ban position ni lede ban penkre pi ki kila ban wan ja kno ko por mri dang khlam kila amdi kno ki ja epidemic kila amdi kno ki calamity ki disaster ki prepare ki jing chlei kalaan wan ki ujumai ulaan man ki ki eryong ki don sibun kini ki bana kaliang ga DDMA NDMA dedicated fund ka ba NDMA ka don DDMA ki don ka SDMA ki don gi habban pentri kam ti kena ka we mga kwa ban stress lang ba jo kini ha pikan maus pang covid kanum ya perthan rana gini ki disaster ki wan ja kala amde jing slei la amde ujumai la amde ki eryong da terba ki dedicated fund ki ba dei ban bu ha ki DDMA District Disaster Management Authority kabaka nakaliang jong state kidi banbu dedicated for minimum siklur di banbu menta ko mala amstu arpulan kataru po tu lano pa list pa yu sa panwan sa po sekretariat kat ban pa utuba syarat ra ka ying te hangi ke mele ke yang ajing ra ba tin ajing ra ladap la chna ba ying gadang poi gitu jing ra pi immediate relief de ban don na ka benta kini ki jai bele ngakan mau kini namar ba ngi kren pom covid ru kala unwan ko kala unwan biang ro ngila position em ile de kum ga health department ngila position em ki covid hospital ngila position em ki doktor ki specialist bar kum ta ter te ka e ka bala deb ngi appreciate ki effort jong health department but ki official baro tang banang ni sakmat ngasong bing ha ban position ile de bala di jagi ba kum kini ngide ban long ki bala pan kre to hapape ikini ki sansnem radep iki kam makni sarkar kala trei lada day ma fin ai percentage kan no thrai fin ai te gatar ga bajuat mi jengkeli em ngasu wish all the best nam taka sarkar ngam kwa ban great ya ban ai daga marks ne katai tendre ka sarkar kala persang menteri kat bala
and I wish all the best ki baro ki kam ke bedi ban ki bakila dep ban le bat ru na ka banta ka por ka banwan ka syong hagi pajba ka mandat ka bagi pajba kan ai ha ka ar kunyo trik jo mu banai Februari arjar pulai kan se determine ya ka sarkar ka ban thmai ka banwan bat baki point ki agenda ban ya yang ni sekmat ru depend na kata te ki consecutive successive government ki persang hi ban tre la ka jongka kamram kat bala de jela jongi ru ngila sakhi la san hopes tem menta baro ki sarkar hi kila persang hi ban tre kat kum jengla jongki jengi ju yin adu manswa ba kan ikari boy ka ju yo ya benta ba khmat nak sarkar ni kum mai lapang yo ban chief minister bat ki wei pat tundai hakini ki sans nem ngim umdon we minister pori boy don we tam bola phet no sawe mta te hakini ki sans nem banwan fi dan jikermen nem ba ka sarkar la da kawan ka cabinet thamai kan ai po cabinet ki na pori boy ngikermen ba ka kano ka sarkar ka ban sathau apo ka jela ka jungi ngikermen bakin ai ya ka bah due importance mo ya Kariboy district mangidi ke district ke Padang Sadin ya kata idang bun ke bedang di bende takade ro district ke Badon ha jingkhang jong jela ga jongi tedang don sibun ke bedi benle te don kam ha bandon ki representative ki ba syaka kabinet naga por i mehe lapang ila ju represent ila tre sibun ki kam nam ta Kariboy i ba let ike maulong ila tre sibun ka kam ka por bi long kumu menteri rangba idi me i we ne ba initiate ya kini ki issue bodi bad put usam idon ke benta ka bakrau ban ya keren ya put usam bat ke jela asam tu por nang ta i let ba jadi rembai je drink well rembai ru ibra long chief minister kila contribute shibun hi na ka benta ka them Riboy bro ko we ka ba ngikum ginong mikmat ki ba benta ngimla ban klet ya ka ka ba kini ki nong yalam ki bla lit no Syadin jongi kila tre te ngi khmi lenti ba hagi por ke banwan nakaliang jong ka jelaru kin pai khmat sya Kariboy ke jongi bat ngi kermen scam ba hausnem arjar pulai ini olat ban mi khmat kum ki menteri te kata ka syong pai ba ka syong hau beli try kan rat ada ibit bangin poi hang ta te klem aratin bat bangi kular scam ru bala ngi yo ye bukum kata kalan ke kabu ngin persang ban tri bahakat bala nam ta poj ba gitu atharai klab yang bangin petkut no ya kani ji kran jangi kala kham jarong kan det ba meral ai kublai sibune ya kapor ba kordor jong pi ba pla aplat ban wan na du Riboy han studio bangin ya kran kran ba ka ji kran jungi kan long ru nam ta ka ji man toy jong ki poj ba ba pej ki ba snap ya kani program kublai sibun kublai piro